ïa ngi ïa kaba ngin rung kham jylliew ha ka jingïeit ïa U Blei. Nga la duwai, nga la wad ha khmat ka jong U Trai, U Trai, kaei ba ngan kren? Katba nga dang duwai, ki shu jaw ki ummat ban pynkynmaw ïa nga ïa kawei na ka ktien ka jong U Blei. Bad kaba ka dei ïa nga bad phi ba ngin sngewthuh ïa kane. U Paul haba u kren ïa kane, u ong ban tip ïa ka jingïeit ka palat ïa ka jingshemphang baroh, ban ïa pyndap ïa phi shaduh ka jingdap U Blei baroh. Shuwa ïa kata ka dkhot kaba 18 jong ka Ephesos ka lynnong kaba 3. Khnang ba haba la pynsuk thied ïa phi bad ba la pynshong nongrim ïa phi ha ka jingïeit. To ong ïa ka ktien, ha ka jingïeit. Ai, ban ïalam ïa phi ïa kane ka por, ïa ban kren da ka ktien ka jong U Blei. Ban ïa kwah ïa ban kren ha kane ka step shaphang ka jingïeit ka jong U Blei. Hooid, ngi la ïakren shaphang ka jingïeit baroh kane. Ïakren shaphang ka jingïeit kaba ka dei ïa nga bad ïa phi, ba ngin ïeit ïa U Blei, ba ngin ym ïeit ïa ka pyrthei. Ïakren shaphang ki sngi kiba khatduh, ba bun ki briew kin ïeit ïa ka jingsngewbha palat ban ïa kaba ïeit ïa U Blei. Nga ha kane ka por ngam kren ïa ka jingïeit ka jong phi ïa U Blei. Hynrei nga kwah ïa ban kren ïa kane ka por ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Ba lada ngi sngewthuh ïa kane, nga kwah ban ong ïa phi, kan pynlong khlaiñ ïa ka jingim ka jong phi. Kan pynlong ïa phi ban ym sheptieng ïa kiei kiei baroh phi ïaid ha ka jingim ka jong phi. Haleluia. Dei na ka daw ba u Paul u la pule phi mynne ban tip ïa ka jingïeit ka jong U Khrist kaba palat ïa ka jingtip jingshemphang baroh. Khnang ban pyndap ïa ka jingim jong nga bad jong phi, ban ngin poi sha ka jingdap rynïeng ka jong U Khrist. Kren ïa ka jingim ka jong ngi kum kiba ngeit. Bad namar kata nga kwah ban ïalam ïa phi ha kane ka por na kane ka ktien ka jong U Blei. To ngin pule ïa kane ka por na ka shithi kaba nyngkong ïa u Ïoannis, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 16. Teng teng haba ngi pyrkhat shaphang U Blei, ngam tip aïu phi ïohi ba ngi pyrkhat shaphang U Blei. Hynrei to ngin sdang ban ïohi ïa kane ka jingïohi naduh kane ka sngi. Ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Sngap ban pule ka dkhot kaba 8 ka ong, uta u bym ïeit um ithuh ïa U Blei. To ngin ïa pule ïa kane ka ktien da ka sur kaba jam. Naba U Blei. Da ka sur kaba jam, naba U Blei. Naba U Blei. U long ka jingïeit. U long ka jingïeit. To ngin ong biang sa shisien, naba U Blei. Naba U Blei. U long ka jingïeit. U long ka jingïeit. Nga kwah phin ïohi ïa U Blei ha kane ka por, ym shuh kum u bom uba bat jingbidar, uban pynrem ïa phi. Hynrei nga kwah phin ïohi ha kane ka por ïa ka jinglong ka jong U Blei, kaba u la thaw ïa nga ruh ïa phi na kane ka bynta. Bad naduh ka por kaba jingpynlong u la pynkhih ïa u. Ong ïa phi da kawei bad kata ka long, namar U Blei u long ka jingïeit. Amen. To ngin ong biang sa shisien, U Blei u long ka jingïeit. U Blei u long ka jingïeit. U Blei u long ka jingïeit. Khmih sha U Blei ha kane ka por. U dei U Blei uba dap da ka jingïeit. U long ka jingïeit. Bad namar kata, namar u long ka jingïeit, nga kwah ban ong ïa phi, balei ba u isynei? Namar ba u ïeit. Haleluia. U pynkhiah namar ba u ïeit. U kyrkhu ïa nga bad ïa phi namar ba u ïeit. U ïarap ïa ka jingim jong nga bad jong phi namar ba u ïeit. U sngew haba ngi duwai namar ba u ïeit. U pyllait ïa nga bad ïa phi namar ba u ïeit. U pynim ïa nga bad ïa phi namar ba u ïeit. U map ïa nga bad ïa phi namar ba u ïeit. U pynthymmai, u thaw thymmai ïa ka jingim jong nga bad jong phi namar ba u ïeit. U siewspah namar ba u ïeit. U sait ban pynkhuid ïa nga bad ïa phi da ka snam ka jong u namar ba u ïeit. U ïalam ïa nga bad ïa phi sha ka lynti ka hok namar ba u ïeit. Pyndap da u Mynsiem jong u ïa nga bad ïa phi namar ba u ïeit. U leh ki kam ba ha ka jingim jong nga bad jong phi namar ba u ïeit. Kaei kaei baroh kaba U Blei u leh ha ka jingim jong nga bad jong phi, dei tang kawei ka daw. Kata ka long namar ba u long ka jingïeit. Amen. U leh ïa kiei kiei baroh ha ka jingim jong nga bad jong phi namar ba u ïeit. Nga kwah ban ong ïa phi, u ktah ïa ka jingim jong nga bad jong phi namar ba u ïeit. Um mon ïa uno uno ban jot noh namar ba u ïeit. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi, u sneng ïa ki jingim jong nga bad jong phi, u sympat ïa nga bad ïa phi. Haba ngi ïaid bakla ha ki lynti jong ngi, ym dei namar ba u isih, hynrei namar ba u ïeit. Haleluia. U pynbeit ïa ki jingim jong nga bad jong phi namar ba u ïeit. U pynwandur ïa ki jingim jong nga bad jong phi namar ba u ïeit. Um ïehnoh ïa nga bad ïa phi wat lada ngi lyndet ïa u namar ba u ïeit. U kren ïa ngi bad u ïai ktah ïa ngi da ka ktien ka jong u namar ba u ïeit. Bad nga kwah ban ong ïa phi, u don ryngkat bad ngi man la ka sngi namar ba u ïeit. U ïarap ïa ki jingim jong nga bad jong phi hapdeng ki jingeh, hapdeng ki jingïaleh, hapdeng ki jingtlot namar ba u ïeit. U sngew ïa ngi haba ngi duwai, haba ngi ïam namar ba u ïeit. U ïada ïa ki jingim jong nga bad jong phi namar ba u ïeit. U kyrshan bor ïa nga bad ïa phi hapdeng kiba ngim sngew don bor shuh ban lah ban ïeng, hapdeng ki por ïa kaba ngim sngew nang shuh shaei ngin phai namar ba u ïeit. Bad nga kwah ban ong ïa phi, namar ba u ïeit, u leit ban pynkhreh ïa ka jaka ïa nga bad ïa phi. Haleluia. Bad namar ba u ïeit, un sa wan pat ïa ka ban shimti noh ïa nga bad ïa phi sha lade hi. Haleluia. Bad namar kata nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, kaei kaei baroh kaba U Blei u leh ha ka jingim jong nga bad jong phi, namar ba u ïeit. Bad namar kata nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, to ngin sngewthuh ïa kane ka jingïeit ka jong U Blei. U Paul u ong ba phin sngewthuh, ba phin tip, ba phin shemphang ïa kane ka jingïeit ïa kaba palat ïa ka jingshemphang baroh. Balei? Khnang ba ngin long kiba khlaiñ, kiba la sngewthiah ha ka jingïeit, ka jingïeit ka jong U Blei. Ba ngin sngewthiah, ba ngin ïeng ka nongrim jong ka jingim jong nga bad jong phi kaba ngi ïeng. Bad kata ka long ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Nga ainguh ïa U Blei ba ngi lap da ka ktien ka jong U Blei, ba ka jingïeit ka jong U Blei kam dei ka jingïeit kaba tang shipor. Ka jingïeit ka jong u briew ka lah ban long tang shipor. Tang shipor phi ïeit, phi sngew phim lah ban ïakhlad, tang katto katne phi la ïakhlad. Phi lah ban ïa isih noh, phi lah ban ïathut ban ïamong noh. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ba ka jingïeit ka jong U Blei ka khlem long kumta. Nga kwah ban ong ïa phi, ka jingïeit ka jong u ka dei ka jingïeit kaba neh jingnoh. Jeremiah ba u kren ïa kane ka lynnong ba 30, ïa ka dkhot kaba 3. Slem U Trai u la mih paw ha nga, u da ong, shisha nga la ïeit ïa pha da ka jingïeit kaba bymjukut. To ong kine ki ktien, ka jingïeit kaba bymjukut. Ka jingïeit ka jong U Blei ka dei ka jingïeit kaba bymjukut. U ïai ïeit ïa nga bad ïa phi. Kam pher kaei kaba ngi long. Kam pher kaei kaba ngi thoh. Kam pher kaei kaba ngi leh ha ka jingim ka jong ngi. Nga tip U Jisu u ïeit ïa nga. Kam pher kaei kaba nga leh ha ka jingim jong nga, u dang ïai ïeit ïa nga. Namar ka jingïeit ka jong u ka dei ka jingïeit kaba bymjukut. Haleluia. Nga kwah ban ong ïa phi, sngewthuh ba U Blei ïa phi u ïeit da ka jingïeit kaba bymjukut. Ïano phim tip? Balei phim tip? Balei phim noh mynsiem? Namar un sngew ïa phi ba phi duwai, namar ba u ïeit. Un wan ban ïarap ïa phi namar ba u ïeit. Un wan ban pyllait ïa phi namar ba u ïeit. Haleluia. Un wan ban pynkhiah ïa phi namar ba u ïeit. Un wan ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi namar ba u ïeit. Un wan ban sei ïa phi na ka jaka jong ka jingim ka jingïaleh namar u ïeit. Un wan ïa ka ban isynei ïa phi namar ba u ïeit. Namar kata nga kwah ban ong ïa phi, ba ka jingïeit ka jong u ka long ka jingïeit kaba bymjukut. Bad nga sngew ïeit ïa kawei ka ktien kaba ngan ap da kane ka por. Bad ka jingïeit ka jong u ka long pure and holy. Haleluia. Ka long kaba khuid bad kaba janai. Ka jingïeit ka jong u ka long ka jingïeit kaba khuid, kaba janai. Bad nga kwah ban kylli ïa phi ha kane ka por, haei phi ïohi ïa ka jingïeit ka jong U Blei? Bad namar ba u ïeit ïa phi da ka jingïeit kaba bymjukut, u don ha syndah jong phi man la ka sngi. Haleluia. U dang ïehnoh lem lyndet ïa phi da lei lei. Namar balei? Ba u ïeit ïa phi. Ngan ong ïa phi shisien, haei phi ïohi ïa ka jingïeit ka jong U Blei? Ngi lah lyndet ïa ka Ïoannis 3:16. Ka Baibl ka ong, naba U Blei u la ïeit katta katta. Ha kawei ka ktien ka ong, ym don, ym lah ïa ka ban express ïa ka jingïeit ka jong U Blei da ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi. Dei na Paul ong ba ka palat ïa ka jingshemphang baroh. Ngim sngewthuh lut, nga kren ha kane ka por nga sngew kumba nga shu ai shi drop na ka duria Pacific ïa phi, ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Sngewtynnat ïa ka jingrwai, hymn kaba ong ai jingïeit, ïeit kat ki duriaw, ka dang long shisha kumta ka jingïeit ka jong U Blei. Ïa kaba ngim sngewthuh lut, ngim shemphang lut, dei tang kawei ka sngewthuh bad kata ka long ba ka jingïeit ka jong u ïa nga bad ïa phi ka long ka jingïeit kaba bymjukut. Haleluia. Namar ïeit katta katta ba u la aiti noh ïa u Khun ba la kha marwei. Nga ong ïa phi, haei phi ïohi ka jingïeit ka jong U Blei? Phi ïohi ka jingïeit ka jong U Blei ha u Khun jong u, U Jisu Khrist. Haba phi peit sha U Jisu kane ka por, nga kwah ba phin ïohi ba une u dei ka dur ba pura jong ka jingïeit ka jong U Blei. Haleluia. Baibl u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei. Haei? Ym ha katu ka sngi ba la kha sngewbha. Hynrei ïa ka diengphna ha kaba u ïap na ka bynta jong nga bad jong phi. Bad jong phi. To ngin pule shithi ba nyngkong Ïoannis ka lynnong ba 3, ka dkhot kaba 16. Kaei kaba u Ïoannis u record ha kane ka shithi kaba nyngkong ka jong u, ka lynnong ba 3 bad ka dkhot kaba 16. U ong ïa kine ki kyntien, sngap ban pule. Ha kane ngi la ithuh ïa ka jingïeit, ïa ka jingïeit ka jong U Blei, ngi ithuh kumno? Naba u la aiti noh ma u ïa la ka jong ka jingim na ka bynta jong ngi. U ong ha kane ngi la ithuh ïa ka jingïeit kaba u la aiti noh ïa la ka jong ka jingim na ka bynta jong ngi. Namar ka jingïeit kaba khraw katta katta, u la aiti noh ïa la ka jong ka jingim na ka bynta jong ngi. Sa ban pule biang sa shisien, hynrei U Blei u la pyni shynna ïa la ka jong ka jingïeit. Haei to U Blei u pyni ïa ka jingïeit ka jong u? Hynrei u pyni ïa ka jingïeit ka jong u halor ka diengphna. Phi kynmaw kaba u kren ha gospel ka jong u Ïoannis. U ong, nga aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ki langbrot. Balei u aiti? Namar u ïeit. Sngap ban pule ïa phi ha ka kitab Jingpynpaw ha ka lynnong kaba nyngkong bad ka dkhot kaba 5, ngin pule. Kyrpad me ba ha ka por ban tip ki bro. Na U Jisu Khrist uba long u nongphla ba lah ban shaniah, ïa ba la kha nyngkong na kiba ïap, ba nongsynshar ki syiem ka pyrthei. Shu ong kumne, ha uta ba la ïeit ïa ngi bad uba la sait ïa ngi na ki pop jong ngi ha ka snam ka jong u hi. Nga ong ïa phi, naduh mynta balei u sait ïa nga bad ïa phi? Namar u ïeit. Baibl ka ong, ha uta ba la ïeit ïa ngi bad uba la sait ïa ngi na ki pop jong ngi ha ka snam ka jong u hi. Haba phi ïohi ïa ka diengphna, kynmaw ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Ha kawei ka ktien nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, kynmaw ïa kane. Ai ba kan shim ïa ka jingpyrkhat, ka jingim jong nga jong phi na ka snam. Haba kren shaphang ka snam kaba jaw, nga kwah ban ïohi, haba phi ïohi ïa ka snam, ïohi ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Haleluia. Namar ka siewspah ïa phi, la sait ïa phi, la pynim ïa phi da ka snam ka jong u. Phi kynmaw ka por ba la sahnarphna u ha ka diengphna, ba ka snam ka dang jaw, u pyrta kawei ka ktien, u ong, ko Pa, to map ïa ki. U long ka jingïeit ka jong U Blei. La shoh, la sympat ïa u, la sahnarphna ïa u, hynrei pyrta u, ko Pa, to map ïa ki. Ngan ong biang ïa phi sa shisien, phi peit sha U Jisu, ka paw tylli ka jingïeit ka jong U Blei na ka bynta jong nga bad jong phi. Kynmaw, U Blei u long ka jingïeit. U ktah ïa nga bad ïa phi da ka jingïeit, u pynim ïa nga bad ïa phi da ka jingïeit. U siewspah ïa nga bad ïa phi da ka jingïeit. Hynrei ym tang kata, bad u kwah ïa ka jingim jong nga bad jong phi, ïa kaba ngin im bad ba ngin dap da ka jingïeit. Ïa rwai, tu ka jingrwai, ka jingrwai mynshuwa ko, ngan sa long kum u, ngan sa long kum u. Ha kaei? Ha ka jingïeit. Ai ba ka jingïeit jong phi kan kylla dur, ka jingim jong phi kan kylla dur. Ba ka nang ban ïaid bad U Trai, un nang pyndap ïa phi da ka jingïeit. Nga ong biang ïa phi sa shisien ba U Blei u long ka jingïeit. U ktah bad pynim ïa nga bad ïa phi. da ka jingïeit. Kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin mad ïa ka jingïeit, ïa ka jingïeit. Ïa ka jingïeit ka jong u. Ïa kaban pyndap ïa nga bad ïa phi da ka jingïeit ka jong u. Nga ju kren ïa kane bad kata ka long, kaei ka daw ba la ai ïa u Mynsiem Bakhuid ïa nga bad ïa phi. Baibl ka ong phin la pdiang ïa ka bor da la wan Mynsiem Bakhuid ha phi. Teng teng kaba ngi kren shaphang Mynsiem Bakhuid ngi ïohi beit ïa ka bor. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ba ka Rom ka lynnong kaba 5 ngi ïathuh ïa ngi ju pule ïa kane. Hynrei ngan pynkynmaw ïa phi ïa ka bor ba la ai ïa u Mynsiem Bakhuid ïa nga bad ïa phi khnang na ka bynta kane. Baibl ka ong kumne, dkhot kaba 5. Ka Rom lynnong ba 5. Bad kata ka jingkyrmen kam ju pynrait buh khohkeiñ. Namar ka jingïeit U Blei la theh ïar noh buk buk ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid ïa ba la ai noh ha ngi. La ai ïa u Mynsiem Bakhuid ïa nga bad ïa phi balei? Ban theh ïar noh buk buk ha ka dohnud jong nga bad jong phi ïa ka jingïeit ka jong U Blei. To ngin ong ïa kane ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Nga ong biang ïa phi sa shisien ba ym tang ba U Blei u long ka jingïeit, bad u kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin mad ïa ka jingïeit ka jong u. Hynrei u kwah ban pyndap ïa ka jingim jong nga bad jong phi da ka jingïeit ka jong u. Bad kata ka long ba ka jingïeit ka jong u ka transform, ka pynkylla dur ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Nga ïohi nga la shakri ïa u. Ki briew kiba sniew, ki briew kiba, ki jinglong kiba sniew haduh katta katta. Hynrei pynkylla ïa ki, ki kylla long ki briew la dap da ka jingïeit. Ki briew kiba ym don jingkyrmen shuh, ka jingim kaba jot la transform ïa ki da ka jingïeit ka jong U Blei. Ka jingim jong nga bad jong phi kan ym lah ban pynkylla dur. Da lade bun sien ngi ïaleh ngin ym lah. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ka jingïeit ka jong U Blei ka pynkylla dur. Haleluia. Ka don bor ka ban transform ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Na ka jingim kaba rim sha ka jingim kaba thymmai. Na ka jingim kaba tlot sha ka jingim kaba dap. Na ka jingim kaba pdiang sha ka jingim kaba shitrhem na ka bynta U Trai. Kynmaw ba ka jingïeit ka jong U Blei ka don bor ïa ka ban pynkylla. Ngi ïohi ba ka jingïeit ka jong U Blei ym tang ban pynkylla dur ïa ka jingim ka jong u briew personal. Ka pynkylla dur wat ïa ka ïing ka sem. Haleluia. Ka pynkylla dur wat ïa ka balang. Ka pynkylla dur wat ïa ka imlang sahlang. Haba ka ïoh jaka ïa ka ban trei hapoh ka dohnud, hapoh ka jingim jong nga bad jong phi. Ka pynkylla ïa phi na ka jingim kaba ym ïeit ïa U Blei sha ka jingim kaba ïeit ïa U Blei. Ïoannis u ong, ngi ïeit ma ngi ïa u naba u la ïeit shuwa ma u ïa ngi. Paul haba u kren ha ka shithi sha ki Korinth, ha kaba ong da kaba khmih sha U Jisu, la nang pynkylla dur, pynkylla dur ïa ngi na ka burom sha ka burom kumba U Trai U Masi. To ngin bud ïa kane da kaba khmih sha U Jisu. Kaei kaba phi ïohi ba phi khmih sha U Jisu? Phi ïohi ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Phi ïohi ïa ka jingïeit ba phi khmih sha U Jisu. Baibl ka ong la nang pynkylla dur ïa ngi na ka burom sha ka burom. Pynkylla dur ïa ka jingim jong ngi ba ngi khmih sha u. Hynrei ma ngi baroh da ka khmat khlem da ka noh da ba ngi khmih shai kumba ka ïit ïa ka burom U Trai. To ong kane ka ktien, ïa ka burom U Trai. Hynrei ka por nga kwah tang kawei kaba nga kwah ïa kaba U Trai un weng noh ïa ka jingkah baroh ïa ka khmat jong ngi, ïa kaba ngin ïohi ïa ka jingïeit ka jong U Trai kumba ka long. Ong khmih shai kumba ka ïit ïa ka burom U Trai. Kaei kata ka burom U Trai? Nga mynshuwa haba kren ïa ka burom nga la mut beit ka jingteng shaiñ kaba thaba. Hynrei nga khlem kren ïa kata. Ka burom hangne ka kren ïa ka burom jong ka jingïeit ka jong u. Haleluia. Haba phi khmih sha kane ka jingïeit ka jong u, sha ka burom jong ka jingïeit ka jong u, la pynkylla dur, pynkylla dur ïa ka jingim jong u. Ka jingim jong nga bad jong phi, ïa kaba ngin nang kham ïeit shuh shuh ïa U Blei. Haleluia. A Trai, jingïeit jong me jong me. A Trai, ka pdiang jingïeit jong me. A Trai, nga pdiang jingïeit jong me. A Trai, nga pdiang jingïeit jong me. A Trai, jingïeit jong me. A Trai, jingïeit jong me. Pynkylla jingim jong nga. Pynkylla jingim jong nga. A Trai. A Trai, nga pdiang jingïeit, nga pdiang jingïeit jong me. Kumba U Kpa u la ïeit ïa nga, kumta nga ruh nga la ïeit ïa phi. To ong ïa ka ktien, nga la ïeit ïa phi. Sa shisien, nga la ïeit ïa phi. U la ïeit ïa phi. Da ka jingïeit kaba bymjukut ka jong u. U ong, nga la ïeit ïa phi. Kumba U Kpa u la ïeit ïa nga, nga ruh nga la ïeit ïa phi. Tang kawei ka ktien kaba u kren hangne, u ong, to phin ïaineh ha ka jingïeit jong nga. To ong ïa ka ktien, to phin ïaineh ha ka jingïeit jong nga. Kawei kaba nga kwah ban kylli ïa phi. Wat phi la aiti la ka jong ka jingim sha U Trai. Phi la ïeng ban shakri ban sakhi ïa ka bynta jong u. Hato phi ïaineh ne em ha ka jingïeit ïa U Blei? Hato phi ïaineh ne em ha ka jingïeit ka jong U Blei? Ïoh ka jingïeit jong phi ïa U Trai ka pynkhreh. Ïoh ka jingïeit ka jong phi ïa U Trai ka sdang ban pynïaid. Pynpaw baroh phi da ka por sha U Trai pynpaw. Da mynsiem jong u ban theh pat ha ka dohnud jong phi ïa ka jingïeit ka jong U Blei.